baroh kiba peit ïa ka Good News TV, bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ha kane ka miet. Ha kane ka por ngi dap da ka jingkmen bad i don hapdeng ka jong ngi i Tymmen Basan Juban Langblah, i ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa ba ngin sngap bad shah shkor ïa ka khubor ba i Tymmen Basan in ai hapdeng ka jong ngi, ngin sngap sha kawei ka jingïarap kaba kyrpang ban ai da i Miss Ibadianghun Wanniang. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ka syep da snam ba la jah ha jingpisa ka mynsiem. Budem duwai ba un ïoh lad jingshah shitom ba triem. Ym da mon jong nga u ong, hynrei da mon jong me pa kan long. Ïa jingkular ban ïoh pyndep ka pansngiat shah ba ngan phong. Jingkit ba khraw ban bah, ka jingïap ba triem ban shah. Une khyndai U Trai jong ngi la wan ban ïap ïa pli. Jingkhia diengphna u Bah, dei pop jong nga jong phi ban siewspah. Ka jingai ei U Khun bynriew, ka pop ka ram u wan siew. Dei U Trai u long nongsiewspah, ba hapdeng jingdum pyrthei ka don jingshai u wan ban rah. Dei U Trai u long nongpynlait im ïa ngi. Ka jingai ei ba khraw u ai ïa u ban ïai sakhi. Hato ngi la ju ïai pyrkhat ïa jingai ei U Trai, bad kumno ban pynshong nongrim ïa ka ban ïai tyngkai, bad ban rah ban pyni sha kiwei ba kin ïoh jingpynim ïa kaba U Trai u wan ban ai, ban lait jingïap ba triem. Dei U Trai u long nongsiewspah, ba hapdeng jingdum pyrthei ka don jingshai u wan ban rah. Dei U Trai u long nongpynlait im ïa ngi. Ka jingai ei ba khraw u ai ïa u ban ïai sakhi. Dei U Trai u long nongsiewspah, ba hapdeng jingdum pyrthei ka don jingshai u wan ban rah. Dei U Trai u long nongpynlait im ïa ngi. Ka jingai ei ba khraw u ai ïa u ban ïai sakhi. Ka jingai ei ba khraw u ai ïa u ngin ïai sakhi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program jong ka Good News TV, jong ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi. Bad ha kane ka por nga ai khublei ïa ka Good News TV kaba la ibit ban ai bynta ïa nga ban ïashim bynta lang ha kaban shakri ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist lyngba kane ka program. Nga ai khublei ïa ki balang kylleng kiba don ha ka Synod ka jong ngi. Nga ai khublei ïa ki nongkitkam baroh. Nga ai khublei ïa ki jingïaseng kynthei bad ki jingïaseng samla kiba don ha ka Synod ka jong ngi ruh kumjuh. Nga ai khublei ruh ïa phi, lehse phim dei ki para bangeit ki jong ngi, bad phi peit, phi plie ki mobile ki jong phi bad phi peit ïa kane ka program. Nga pdiang sngewbha ïa phi ruh baroh, bad ngi ngeit bad ngi duwai ruh ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka program. Te shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka jingïasyllok, ka jingkren na ka ktien ka jong U Blei, to ngin dem ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dem ha khmat jong me. Me U Blei uba khuid, uba khuid, uba khuid. Me U Blei uba ka jaka shong jong me ka long kaba khlieh tam, bad me U Blei uba long halor baroh. Ha kane ka por ngi wan ban mane ban shakri ïa me Kynrad lyngba ka Good News TV Kynrad, jong ka KJP Synod Sepngi ka jingïaseng samla Kynrad. Nga duwai ba men isynei, ba men ïalam da u Mynsiem Bakhuid, ba men kyrkhu ïa kine ki bynta baroh ban pynsngew ha kane ka por. Ka burom ngi ai sha me. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi duwai ngi pan. Amen. Para bangeit ba ïeit, ngi im ha ka por kaba nga peit i kumba kiba bun ki briew ki la klet ïa U Blei. Man ka sngi ngi beh sha ki kam ki jam, ngi beh sha ki jingsngewbha, ngi beh sha ki jingkhawai, hynrei ynda poi ha ka sngi U Blei, katno ngut na ngi para bangeit ngi da sngewkmen ban leit kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ban ai ïa u ka jingnguh ka jingïaroh namar ki jingkyrkhu kiba u la theh. I kumba bun ki briew ki klet ba u don U Blei. Ka jingrwai Salm kaba 14 ka ong, uba bieit u la ong ha la ka dohnud, ym don U Blei. Ka pop ka pynmatlah ïa ki khmat kiba kynja mynsiem, bad ngim ïohi shuh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi. Nga pyrkhat ba dei u nongrwai shem mynsiem uba dap da u Mynsiem U Blei. Haba u ïaid kai ha ka mariang, u ïohi ïa ka jingitynnad jong ka mariang. U thoh kumne, u ong, nga i ki khlur, nga sngew jingriewiew u pyrthat. Kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. U nongrwai shem mynsiem uba dap da u Mynsiem Bakhuid u ïohi ïa U Blei ha ka jingitynnad jong ka mariang. Para bangeit, ka jingïasyllok kaba nga don ban ai ha kane ka por ngan buh ha ka dur jong ka jingkylli. Bad ka jingkylli ka long kumne: ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, ngi kynmaw ne em ïa U Blei? Ngan ong sa shisien, ngan buh ha ka dur jong ka jingkylli: ha ka jingim jong ngi kaba man ka sngi, ngi kynmaw ne em ïa U Blei? Bad ka jubab ngan ai, ngan buh ha ki ar tylli ki bynta. Kaba nyngkong, da kaba ïeit ïa U Blei. Para bangeit, ha kane ka pyrthei ba ngi im mynta, imat don kumba 190 ne 200 tylli ki ri, ki sovereign countries. Bad kawei pa kawei ka ri ka don la ki jong ki jong ki aiñ. Bad ki nongshong shnong ki dei ban bud ïa kito ki aiñ. Bad kiba pynkheiñ ïa kito ki aiñ ki hap ha ki jingshah pynshitom. Shah ïa nga ngan pyndonkam khyndiat ka ktien phareng. Haba u briew u tuh ha khmat jong U Blei, u commit a sin. Ha khmat jong ka pyrthei u commit a crime. Haba u briew u pynïap, ha khmat jong U Blei u commit a sin. Ha khmat jong ka pyrthei u commit a crime. Bad don bun ki briew ki bym tieng ban commit sin, hynrei ki tieng ban commit crime namar ïoh ki shah kem bad ki shah pynshitom. Ym don ka aiñ ha kane ka pyrthei kaban leit kem ïa u briew na ïing namar ba u klim. Ym don ka aiñ ha kane ka pyrthei kaban kem ïa nga ïa phi namar ngim shym burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Ka dei ka sin, tangba kam dei ka crime. Para bangeit, kaei ba nga mut ban ong hangne ka long, ym lah ban pyntieng ïa ki briew ba kin sumar ïa ki hukum ki jong U Blei. Ym lah ban pyntieng ïa ki briew, ban pynbor ïa ki briew ba kin sumar ïa ki hukum ki jong U Blei. U Trai Jisu ha ka Gospel kaba u Ïoannis lynnong kaba 14 u ong kumne. U ong ïa ki synran jong u, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. U Trai Jisu um shym ong, lada phi tieng ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. U Trai Jisu um shym ong, lada phi tieng ïa ka dujok, sumar ïa ki hukum jong nga. Hynrei U Trai Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Shithi banyngkong Ïoannis ka ong kumne. Namar kane ka long ka jingïeit ïa U Blei, ba ngi da sumar ïa ki hukum ki jong u. Para bangeit, ngan share hapdeng jong phi, ngan ïathuh khana ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba u thoh uwei u nongthoh kot uba pawnam, uba kyrteng u Victor Hugo. Bad kane ka jingïathuhkhana ka jia ha ki spah snem kiba khlem mynshuwa. Bad ka jia ha kata ka ri kaba ka don ka nemsniew, bad ka don ka jingkyrduh bam. Bad u don u khynnah samla, namar ba u la thngan palat, u la tuh ar tylli ki bon. Bad u la bam, bad u la shah kem. Bad haba u la shah kem, la set ïa u ha ka ïing byndi. Bad namar ba um don bahaïing hasem ban wan ban ïasaid na ka bynta jong u, u la shong sah hangta ha ïing byndi ar snem. Hadien ar snem, hadien ba u la mih nangta, u la kylla long u briew uba runar bad u bam salia ïano ïano ruh. Bad haba u mih nangta na ïing byndi, ki nongpynïaid, ki nongkibor shnong, ki leh kumno, ki pyndeng ïa u da iwei i jingdeng nangne na shadem. Khnang ba ki briew ha ki imlang sahlang kin ithuh ba u dei u briew uba dang shu lait na ka jingshah set ha ka ïing byndi. Bad une u samla u leit kylleng ka shnong, u leit ban tied ha ki jingkhang ïing, ban pan ïa ka bam, ban pan ban ïoh kam ïoh jam. Bad haba ki ïohi ita i jingdeng ha ka shadem jong u, ki sngew salia. Bad ym don ba la khot ïa u. Ynda la poi janmiet, une u samla u la thngan, u la thait. Bad u ïohi hangtei halor lum ka don ka ïing ka jong uwei u bishop. Bad une u samla u la leit, u la tied ïa ka jingkhang jong kata ka ïing. Bad u bishop u la plie ïa ka jingkhang. Bad haba u bishop u la ïohi ïa une u samla, ba u la ïohi ïa itu i jingdeng iba deng ha ka shadem jong u, u la sngewthuh lut. Hynrei u bishop u khmih ruh da ka khmat ka jingisynei ïa une u samla. Bad u ong ïa une u samla, ale rung hapoh ïing. U ai ïa une u samla ïa ki jaiñ kiba khuid, u ong, khie leit sum slieh, phong kine ki jaiñ kiba khuid. Ynda une u samla u la dep ban sum ban slieh, u la phong kita ki jaiñ ba khuid, u la i kum u briew ba thymmai. La i kum da uwei pat u briew. Bad u bishop u ong ïa une u samla, u ong, ka don ka bam hangthie ha kamra shatja, nga la pynkhreh, khie leit ban bam. Bad uta u samla u la leit, u la bam, u la kdang. Nangta u bishop u ong ïa une u samla, u ong, ka don ka jaka thiah hangtei hapoh, nga la pynkhreh na ka bynta jong me. Khie leit thiah suk mynta ka miet. Lashai mynstep da me la khie, ngin sa ïakren shaphang ka kam ka jam, ka bam ka dih, ka jaka thiah ka jaka dem. Bad kumta ha kata ka miet ki la leit ban thiah. Uta u samla u la leit thiah ha kawei ka kamra hangthie hapoh. U bishop u la kiew sha ka kamra thiah jong u. Ki nongtrei baroh ha kata ka ïing ki la thiah. Bad ha ka jingjar jar jong ka miet, une u samla u la kyndit na kaba thiah. Bad namar ba u la mlien ban im ka jingim ba runar, ki jingmut jingpyrkhat jong u ki her sha kito ki tiar kiba shongdor, kiba kordor, kiba u ïohi ba don ha kata ka ïing jong u bishop. Bad shiteng miet u la khie na jingthiah, u la shim ïa kawei ka pla. Bad u la song katba lah ïa kita ki tiar kiba don dor, kiba shongdor. Bad ha ka jingdum jong ka miet u la phet bak. Lashai dang step, la don ba tied jingkhang ha ka ïing u bishop. Bad haba u bishop u plie ka jingkhang, u ïohi ba don arngut ki pulit lem bad une u samla, lem bad kata ka pla ba dap da kita ki tiar. Ki pulit ki la ong ïa u bishop, mynnin mynmiet ngi ïoh kem ïa une u samla haba u dang mareh ryngkat bad kane ka pla, ryngkat bad kito ki tiar. Bishop, ngi tip ba kine ki tiar yn shem tang ha ïing jong phi. Ngi shu kwah tang ba phin ai ka jingphla ba une u samla u wan ban tuh. Ngin set ïa u ha ïing byndi, da kumno kumno un don hangto 5 snem. U bishop u la peit ïa uta u samla. U la isynei. U don ka jingsngewieit na bynta une u samla uba la shah leh beiñ ha ka imlang sahlang. Bad haba u peit ïa une u samla, u ithuh ba lada une u samla u leit ha ïing byndi ban shong sa 5 snem, un dang sniew dang sniew. Ba une u bishop u la ong ïa kine ki pulit, kito ki tiar ki dei ki jong nga, kiba nga ai sngewbha ma nga ïa une u samla mynnin mynmiet, khnang ba un ïoh ban leit ban sdang ka jingim kaba thymmai. Kine ki pulit ki la leit noh. Bad une u samla u la ïeng, u la ang ïa uta u bishop, bad la tuid ki ummat na ka khmat jong u. Ka jingïeit ka la rung ha ka dohnud, ha ka dohnud maw ka jong u. Bad la pynum ïa ka dohnud maw ka jong u. Ka la rung ka jingshai ha ka dohnud kaba dap da ka jingdum jong u. Bad u la ïam hangta. Bad haba u bishop u peit ïa ka khmat jong une u samla, u ithuh ïa ka jingkylla bamut kaba shisha. Bad u bishop u ong ïa une u samla, u ong, shim kito ki tiar. Khie leit, sdang ka jingim kaba thymmai. Wat ju tuh shuh, wat ju leh shuh kano kano ka kam kaba sniew. Khie sdang ka jingim kaba thymmai. Bad ong kane ka jingïathuhkhana ha kane ka kot ba thoh u Victor Hugo, ba une u samla u kylla long u briew uba don burom, uba im ka jingim kaba bha, bad uba long ka jingkyrkhu ïa kiba bun kiwei pat. Para bangeit ba ïeit, kaei ba nga kwah ban ring dur hangne ka long ba U Blei ruh u kwah ïa ngi ba ngin sngewthuh ïa kata ka jingïeit kaba u don na ka bynta jong ngi. Ba na kata hi ka jingïeit kaba u don na ka bynta jong ngi kan kyrsoi ha ngi kata ka mynsiem ba ngin kynmaw ïa u, ba ngin burom ïa u, ngin sumar ïa ki hukum ki jong u. Ong u nongrwai shem mynsiem, a jingïeit kat ki duriaw, a jingisynei ba la shlei, ba u ïap u Syiem ka jingim, ïap ïa ngi ban pynim ei. Ei ba lah ban klet ïa kane, sngap khlem ïaroh ei ba lah. Kum ïa kane ngin kynmaw junom katba bneng ka dang sah. Don ba kylli ïa u Jisu, na ki hukum baroh, kaei ka hukum kaba khraw tam? Bad u ong u Jisu, men ïeit ïa U Blei uba U Kpa jong me. Kaba kongsan eh ka long ba ngin ïeit. Bad haba ngi ïeit ïa U Blei, nangta hi ka kyrsoi ka mynsiem, ka dohnud, kaba ngi angnud ban sumar ïa ki hukum ki jong u. Ka bynta kaba ar, para bangeit, hato ngi sumar ne em, hato ngi kynmaw ne em ïa U Blei ha ka jingim jong ngi ba man ka sngi? Ka bynta kaba ar, da kaba ngi sngewnguh ïa U Blei namar kiei kiei baroh. Ha ka kitab Deuteronomy lynnong ba 8, U Blei u ong ïa ki khun ki jong u, u ong, peit, mynta phin lait na ka jingshah teh mraw. Phin leit sha kata ka ri kaba nga kular. Phin da poi hangta, phin roi ka spah. Phin shna ïa ki ïing ki sem. Phin pahuh ka bam ka dih. Hynrei u ong, to sumar, ïoh phi klet ïa nga. Ïoh ynda phi la shna ki ïing, ynda phi la pahuh ka bam, ïoh phi ong, dei da ka bor ka jong nga ba nga lah ban leh ïa kine, dei da ka jinglah ka kti jong nga ba nga lah ban leh ïa kine kiei kiei baroh. Kane ka dei ka mynsiem ka jingsarong kaba long pyrshah ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Bad U Blei u ong ïa ngi, para bangeit, u ong, peit ba ïoh phi sngew ba katei ka ïing ba phi shna ka dei na ka jinglah jong phi. U Blei u ong ïa ngi, para bangeit, u ong, peit ba kitei ki kali kiba phi ñiah ïoh phi sngew ba ka dei na ka jinglah jong phi. U Blei u ong ïa ngi, para bangeit, katei ka kam kaba phi trei, peit ïoh phi sngew ba phi ïoh dei tang na ka jingstad ka jong phi. Sumar, para bangeit, ïoh phi sngew ba phi lah ban leh kine kiei kiei baroh dei da ka bor ka jong phi. Shithi banyngkong, shithi u Jakob ka lynnong banyngkong, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: To wat bakla, para bangeit, ki jingai baroh kiba phi don, ki jingai babha baroh kiba phi don ha ka jingim, ki wan hiar na jrong na U Blei U Kpa ka jingshai. Shisien ba ngi sngew ba ngi lah na lade, kan wan ka jingsarong. Bad ka proverb ka ong ba ka jingsarong ka wan hashwa jong ka jingjot. Salm ba 103. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai, bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Ki briew kiba sngewnguh kim ju klet ïa kita kiba la leh bha ïa ki. Ki briew kiba sngewnguh kim ju klet ïa U Blei uba la leh bha ïa ki. U nongrwai Salm ha ka jingrwai ba 103 u jer san tylli ki daw. U ong, ko mynsiem jong nga wat klet ïa U Blei. Ko mynsiem jong nga wat klet ïa U Blei. U jer san tylli. Kaba nyngkong, u ong, U Blei uba la map ïa ki jingleh bymman jong pha baroh. Para bangeit ba ïeit, mano na ngi ki bym pat ju leh pop? Para bangeit ba ïeit, mano na ngi ki bym pat ju leh pop? Mynno mynno ruh. Ka Baibl ka ong baroh ngi la leh pop, ba ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Hynrei ha ka met ka jong U Jisu da ka jingïap la pynïasuk noh ïa ngi bad U Blei, bad la pynïeng ïa ngi kiba khuid, kiba khlem tyngeh, bad kiba khlem jingduna. Ban ringdur ïa kane, ban pynsngewthuh shuh shuh ïa kane, ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka play kaba u thoh uwei na ki nongthoh play uba khraw tam, u William Shakespeare, bad ka play kaba u thoh u ai kyrteng Macbeth. Bad ha kane ka play kaba kyrteng Macbeth, u don u Macbeth uba long u briew uba don kyrdan ha kata ka hima. U don ka kurim jong u ka Lady Macbeth. Bad ha kane ka hima kaba u Macbeth u don, u dei u briew uba don bor, hynrei don sa uwei uba long halor ïa u Macbeth. Bad ka Lady Macbeth ka leit ban pynshoi ïa u Macbeth. Ka ong, ko Macbeth, balei ym dei ma me uba halor tam ha kane ka hima? U Macbeth u ong ïa ka Lady Macbeth, pha kren kumno kumta, haba u don sa uwei uba halor jong nga uba kyrteng u Duncan? Ka Lady Macbeth ka ong biang ïa u Macbeth, te balei mem lah ban long ma me uba halor tam? U Macbeth u ong, pha mut ban ong kumno? Ka Lady Macbeth ka la ai ïa ka jingpynshoi kaba shyrkhei. Ka ong ïa u Macbeth, lada me shim noh ïa ka jingim jong u Duncan, men long ma me uba halor tam ha kane ka hima. Bad u Macbeth u la ngop ha kata ka jingpynshoi. Bad ki la ïasoh buit shi tnga. Bad u Macbeth u la ong ïa u Duncan, u la phah ktien ïa u Duncan. U ong, Duncan, nga sngew ïeit, nga sngew kynmaw burom ïa me. Ale wan sha ïing jong ngi, wan sah shi miet, ngi la pynkhreh ka bam ka dih. Da ka jingarsap u Macbeth u la tyrwa ïa u Duncan. Bad u Duncan da ka jingshida ka mynsiem u ong, haba phi kynmaw ïeit ïa nga, haba phi khot sngewbha, ngan wan. Bad ha kata ka miet haba u Duncan u la leit ha ka ïing jong u Macbeth bad ka Lady Macbeth, ki la pynsngewbha ïa u Duncan, ki la ai ka bam ka dih, ki la pynkhreh ïa ki nongput nongtem, la pynsngewbha ïa u ha kata ka miet. Ynda u la dep bam, ynda u la dep dih, shibit mynmiet u la ïathiah jlang. Bad mynmiet u Macbeth u la leit ha ka kamra thiah jong u Duncan. U la rah da kata ka tiar, u la rah da kata ka wait. Bad u la leit, u la dung ngak ïa u Duncan. Bad u la shim noh ïa ka mynsiem, ïa ka jingim ka jong u. Para bangeit, kaba bud ka long kumne. Ym dei ba u Macbeth mynta u risa. Ym dei ba u Macbeth u ong, mynta nga la dei ma nga uba halor tam ha kane ka hima. Em. Kaba bud ka long, ka wan ka jingbabe kaba shyrkhei ha u Macbeth. U peit ïa kata ka kti jong u kaba la tuid da ka snam, u peit ïa kata ka tari. U la mareh sha ka jaka thet. U la sait da ka um ïa kata ka snam. Bad katba u dang sait u ong, ka um kaba don ha ka duriaw baroh hangne ha pyrthei kan ym lah ban sait ïa kane ka snam na ka kti ka jong nga. Kaei kaba u Macbeth u ong ka long, ym don mano mano ba lah ban map ïa nga ïa kane ka pop kaba nga leh. Para bangeit ba ïeit, ki don bun ki briew ha kane ka pyrthei kiba la leh ïa ki kam kiba shyrkhei, bad kiba sngew kumba ym don shuh mano mano ba lah ban map ïa ki. Bad haba ki shem ïa U Jisu, bad haba ki shem ïa ka jingpynim bad ïa ka jingsiewspah da ka snam ka jong U Jisu, bad haba ki mad ïa ka jingim kaba thymmai, ki rwai, Jisu Nongpynim, Jisu Nongpynim. Ka jingkmen jong ka jingpynim. Para bangeit ba ïeit, to ngin long kumba long une u nongrwai Salm. Ngin ym klet ïa U Blei uba la map ïa ngi ïa ki jingleh bymman ki jong ngi. Ka daw kaba ar ba u nongrwai Salm u ong, U Blei uba la shna ïa ki jingpang jong ngi baroh. Hangne shna kam mut ba U Blei u shna thymmai ïa ki jingpang. Hynrei hangne shna ka mut ba U Blei u pynkhiah ïa ngi na ki jingpang kiba ngi don. Para bangeit ba ïeit, katno ngut na ngi kiba la ju don mynshuwa ha ka jingthiah pang. Bad haba ka ban ka jingpang, ngi ju duwai, ngi ong, A Blei, to pynkhiah ïa nga, da nga koit nangne, ngan sa leit, ngan sa shakri ïa me. Katno ngut na ngi, para bangeit, ka don ka por ba ki pang ki khun ki kti jong ngi, ngi duwai sha U Blei da ki ummat, ngi ong, Trai, to pynkhiah ïa ki. Bad haba ki la koit, mynta ngi klet ban leit phai sha U Blei ban ainguh ïa u. Para bangeit ba ïeit, baroh na ngi ngi la mad ïa ka jingpang jingshitom. Bun na ngi lehse kiba la thiah pang ruh da ki bun sngi, da ki bun taïew. Lehse don na ngi kiba la ju thiah pang da ki bnai ruh. Bad haba U Blei u la pynkhiah ïa ngi, hato ngi leit ne em? Hato ngi don ne em ka jingsngewnguh ïa U Blei? Hato ngi klet ne ngi kynmaw ïa kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta jong ngi? U nongrwai Salm u ai ïa ka daw kaba lai, u ong, U Blei uba pynim ïa ka jingim jong nga na ka jingjot. U Blei uba pynim ïa ka jingim jong nga na ka jingjot. Para bangeit, ngan ïathuh ïa phi shaphang uwei u rangbah uba ngi ithuh, uba sah hangne ha sor Shillong. Mynta u don kumba 60 snem ka rta. Ba une u rangbah u ju ïathuh khana ïa ngi ba ha ka por ba u don 40 snem, u im ka jingim kaba la shah tieh mraw ha ka jingdih kiad. Ka la pait ka longïing longsem jong u. Ka kam kaba u trei ka don ha ka jingma, u lah ban duh ïa ka kam ruh. Ka la long lyngkar ka jingim jong u. Bad u ong ba um don jingkyrmen ha kita ki por. Ka la rung wat ka jingmut ruh ba u mut ban bthat noh ïa la ka jong ka jingim. Mynta, para bangeit, une u juh u rangbah, mynta u don kumba 60 snem. Bad u leit ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. U leit ban ïasyllok ïa kiwei pat ki samla kiba ngop ha ka jingdih kiad bad ha ka jingdih drugs. Bad une u rangbah u ong, U Blei uba pynim ïa ka jingim jong nga na ka jingjot. Bad kum une u rangbah, don bun kiwei pat ha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Bad don bun kiwei pat ha kane ka pyrthei kiba la mad ïa kata ka jingpyllait na U Blei. Ba U Blei u pyllait ïa ka jingim na ka jingjot. Kumba ong ka ktien jong U Blei, ainguh ïa U Blei uba la pyllait ïa ngi, uba la pyllait ïa ngi na ka hima, na ka bor jong ka jingdum. Bad uba la pynkynriah noh ïa ngi sha ka hima U Khun ka jingïeit jong u. Ka daw kaba saw ba u ong u nongrwai Salm, u ong, U Blei uba pynphong pansngiat da ka jingleh isynei. Para bangeit, ka don ka jingïapher hapdeng ka jingisynei jong U Blei bad ka jingaiei ka jong U Blei. Ha ka jingisynei jong U Blei ngim shym ïoh ïa kaei kaba ngi dei hok ban ïoh. Ngi dei ban ïoh ïa ka jingpynrem, ïa ka jingbitar, ïa ka jingtim. Ha ka jingisynei U Blei ngim shym ïoh ïa kaei kaba ngi dei hok ban ïoh. Bad ha ka jingaiei ka jong U Blei ngi ïoh ïa kaei kaba ngim dei hok ban ïoh. Ngi ïoh ïa ka jingpynim. U Blei uba isynei. Ong ka jingrwai Salm, um shym la leh ha nga katba kum ki pop ki jong nga, lymne um shym ai nong ïa nga katba kum ki jingleh ki jong nga. Hynrei kumba ka mihngi ka jngai na ka sepngi, kumta ruh me la pynjngai ïa nga na ki jingpalat ki jong nga. Bad ka daw kaba san kaba u nongrwai Salm u ai, uba pynkdang ïa ka shyntur jong pha da kiei kiei kiba bha. Para bangeit ba ïeit, nga nga don ha ka Balang Presbyterian Lumkshaid ha jong ka Jaiaw District. Bad ki don bun ki para bangeit ha ka balang ka jong ngi. Mynshuwa ki sah wai ha ïing ba ar kamra. Mynta ki don la ka jong ka ïing. Ba ki don ki bun ki para bangeit ha ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Ki don bun kiba ngi ithuh. Mynshuwa tang ka bai taxi kim don. Mynta ki don la ki jong ki kali. U Blei u la kyrkhu, u la pynkdang ïa ki shyntur jong ngi da kiei kiei kiba bha. U nongrwai Salm u ong, wat klet. Ko mynsiem jong nga, wat klet ïa U Blei, u la ba pynkdang ïa ka shyntur jong pha da kiei kiei kiba bha. Para bangeit, ngan pynkut ïa kane ka jingïasyllok ha kane ka por. Ngan pynkut da kaba nga ïathuh ïa kawei ka jingjia kaba la jia ha ka jingim jong U Trai Jisu, kaba ngi lah ban shem ha ka Gospel kaba katkum u Lukas, ka lynnong kaba 17. Jia aïu hangne? La ong ba katba U Jisu u dang ïaid na Jerusalem ban leit sha Samaria, bad katba u dang ïaid hangta, don 10 ngut ki briew kiba pang thohlieh. Bad kine ki 10 ngut ki briew kiba pang thohlieh kim don ka jingkyrmen ba kin lah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ki la long desperate. Kim lah shuh ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad haba ki ïohi ïa U Jisu ba u ïaid, ki pyrta baroh 10 ngut. Ki ong, ko Jisu, to pynkhiah ïa ngi. Ko Jisu, to pynkhiah ïa ngi. Ka don ka jingpyrta kaba sngewkut lad. Bad haba U Jisu u peit ïa ki, u ong ïa ki, khie leit ha ki lyngdoh jong phi. Khie leit ha ki lyngdoh jong phi, bad phin sa ïoh ïa ka jingpynkhiah. Kine 10 ngut ki mih nangta, ki leit. Bad ym pat poi ki lyngdoh, ki lyngdoh ki dang don sha jngai. Kine 10 ngut dang don dang ha lynti ïaid. Ki peit, la khuid, la khuid ka met jong ki. La pynkhiah ïa ki na kata ka jingpang. Baroh 10 ngut. Bad na kita ki 10 ngut, uwei na ki u leit phai sha U Jisu, u ong, Trai Jisu, nga ai ka burom sha me, me la pynkhiah ïa nga. Sngap U Jisu u ong kumno? U ong, nga pynkhiah 10 ngut. Wan phai tang uwei. Shano ki khyndai ngut? Um shem ïa ki ba kin wan ban ai ka burom ïa U Blei. Para bangeit, U Blei u wad ïa ki briew ki ban wan phai sha u, ki ban ai ka jingnguh, ki ban ai ka burom ïa kiei kiei baroh kiba u la leh. Para bangeit, lyngba kane ka jingïasyllok ha kane ka por, ka long ka jingkyntu lyngba U Mynsiem Bakhuid ïa phi iwei pa iwei, ba ngin ym klet ïa U Blei ha ka jingim jong ngi ba man ka sngi. Ai ba ngin don ka jingïeit ïa U Blei, bad ai ba ngin don ka jingsngewnguh ïa u. Namar ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por. To ngin ïa pynwai noh da ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, nga dem ha khmat jong me. Nga ainguh ïa me kane ka por, nga ainguh ïa me ka ktien ka jong me, nga ainguh ïa me U Mynsiem Bakhuid. Nga ainguh ïa me ïa kane ka jingplie lad kaba me plie ïa ngi lyngba ki kor ki bor, ba ngi lah ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong me. A Trai, nga duwai men kyrkhu ïa kine ki khubor ba la pynsngew. Kyrkhu ïa kito kiba shong ha ïing, ne kiba shong ha kali, ne kiba shong ha ki jingthiah, ne kiba shong kai ha ki shuki, bad haba ki plie ka phone ka jong ki, bad haba ki peit, A Trai, ïa kine ki jingïasyllok. To ai ba U Mynsiem jong me un ïoh ban kren. To ai ba U Mynsiem jong me un ïoh ban ktah. To ai ba U Mynsiem jong me, A Trai Jisu, un ïoh Kynrad ban wanrah ïa ka jingpynthymmai ha ka jingim ka jong ngi Kynrad. Bad ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingaiei kaba U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok, ka jingpyntngen, ka jingpynshait bor U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kine kin shong lem bad ngi, lem bad ki riewkhuid kylleng ka pyrthei. Amen.